Shwa minyak shaprang, hagajing shikri gijongi ublay mentagasngi, ngas ngawhaban khot ya sekretari ba inpen benai ya kapakram. Chairperson kene kolong ke program jong kene ke Jingiaseng. Chairperson Jingiaseng Kynthei Mrs. Rupaia Syntem, Nongialam Jingrwai Mrs. Lasankiru Manar, sdang duwai Mrs. Monikawar, Jingainguh, Pynkyntang Jingainguh Mrs. Morality Lamin, Teams, Ka kyrteng U Trai Ka Kut Ba Skhem, Proverb Khat Pralanong Ka Kut Ba Skhem, Nongkren Mrs. J.P. Pohshna duwai. Kyrteng ka batyang tam jong unong penim jongi Jesu Christ nga ai kublay women Sunday ye phi baro ki ba page ya kani ka YouTube channel. Bat nga ai nguru yo ublay lam yingi hakikti gi bidon bor gi jong riu sumar grup yingi hagi jingyai lenti gi jongi hapdeng jong kani ka khlam covid khat khandai ngi kum gi bangi hau Jesu Christ ngiladu ye ki jing shikri ki jongi ya ublay hakaying ke bakentang ke jong ngiladu ye ka ban shikri lang yu ha ki benta ki beper langba ka ne ka khlam ka bapenwit ka bapenthut yangi kum ki banget yu ban hagane ka por nga aing ngu yu ublay bodang sya yangi kum ka Jingiaseng Kynthei jong ka balang menso bangin syakri yu hagane ko por ban rakhi ko women weeks women Sunday langba ki Jingrwai ki jong ulapan yo yangi ya kane ko por ban rakhi langba ka online service haga bangin yo ban syakri yu bangin sngap ru ki ktin ki jong ka badon ya ka ban pensngau ya ka hagane ko por ban langba jong ka K.J.P Synod Mihngi K.J.P assembly hadu ki balang ngi kila ai gi kede kalat ka bakerpang ya ka bekum ki khun Kynthei ngin syakri yu langba ki kene ko por langba yong ki YouTube channel bat shwa bangin ya shaprang kene ko por ngin pendem ha ki duwai ablay bukpa jongi ubah beneng ngi wan ban ai ngu yeme ko kanran namar melong bulay bedap da kencing it mer kencing isnai ublay ubakrau bor ubadon ka bor ko try bi it ya kaban Krisyan yangi hagi por baro meri me sumaringi ko try ngi yo ya kane ka sngi ban rokhe ban pangkrau ko burom ko jong me kanrat kum ki khun Kynthei ngilar khe ye me kane ka sngi ko try kerkhui ki bakram bangin pendep hagane ko por ngi don ro ablay ki ktin jong me ban sngew ya ka try to kerkhui ya baro ki basngap ya ka langba ki YouTube channel blay bi to ai ki ko bor ko jong me but ai belang ba ktin ka bangis ngaw hagane ko por kan long ka jingkerkhui ki mesim ki bakordor ki biyo amat ye ki jingkerkhu but ki bapej ye kan ko channel blay hemengi chania iki benta ki bedang sa bangin spendep kan ka klimat ngai schem ablay men pen schem ye ki sngawi ko bangu ko try map ki pop na bah kyrteng jong mengi pan kini baro amen but kan ko por ngin teng biang ye ke jing syakri ke jongi yo blay da ka barwai ye ke Jingrwai ka balai spa khandai pheusan tang ke dekhot ka banengkong ka baar lembat ka kharos
Joshua pengen hau boleh ke Jingrwai in sa skor katukan ni tali ke benta nak tin jong boleh ke bengila ban syam na kitab ke Proverb khat phra sipeu nang tapan na kitab ke sam khandai phewai ke dukhar ke banukong berkuar ar Samuel ar phewar ke dukhar ke baar berkebalai ban na kikam ke apostol Saul nong khat adukon tungen sa skor ke tin jong boleh Ka kyrteng U Trai Ka Ka Kut Ba Skhem ubahok upet saka bat uskhem utaw basong hakijaka bakli jong bakli tam unyori ye hapok kijingka kithabenyang bodon bor baro ngan ong sepang U Trai ulong kejakari jonga bat kekut jonga ublai jonga ha ubanga syanya U Trai ulong mau siang jonga bat kekut jonga bat unong pen jonga ujonga ken ublai ubama siang jonga hu ken ngan syanya kasti ke jonga kareng ke jing pen jonga kekut bejrong jonga bat kejakari jonga unong pen jonga bat omdon ke jing pen hanu ha ubai pan naba omdon ke wai pat ke kyrteng hapo ke beneng ya ke bala ai ha pedeng ki bru da ke ba kedai bon pen yengi kum tangan sa skor ke tin jong play tungin solang hak Jingrwai trai boblai ku pa chiba beneng ngiwan hakmat chobe ngiwan ban mane yeme ngiwan ban kra ku puram ku chobe ngiwan ban IT ke chi ke changi hame badai tang hame ko trai ke khosiu barok kan dem krom bau thliet barok plasna bau jisu dai trai ke kyrteng chome ko trai kalong ke kyrteng ke kut ba skhem ya kita ke bangai bat ko syania hame ngiwana khamat chome ne ko por jang ne ke singi ke kantang khoj ke chome ko trai ya ke mela ai ya ke Kynthei ke singi ke bakarpang pat kata yau ke bakarpang ndak benta ka boram ko chome ko trai om ndak benta ke chongi bro kom tang de duwai ngi pendret ole de khamat chome ko trai bat ngi asngau ne ke tien ke chome ngi pan ksani ke tien ke chome ni to pan ksani ngi ke jang ai ke chome ni pan kantang ne ke por pan kantang ngi ko trai Pynkyntang ila kejong sakri ke baang kami chome ke por kapan rate dia khamat chome bodon bor baro kar khoi ke benta jong ke Jingiaseng jong ko trai ke benginon ban pandap hana ke por ko trai kom ki Kynthei jong ka balang hane pat ki Kynthei ke badam sim ha khamat chome ko trai ha po pur sam jong ka K.J.P assembly baro ko bai ko trai hoi om kata hinrei ki rengai hakaleng saudong jong ka pathai ko trai mette pame ko trai basibun melo khat ko trai se kam ko chome ban pan bana halor kan ka them ko trai namar melong ko kut ba skhem jong ki ba hok ki be ke chome la pan sani ngi de hok ko chome ko trai jisu bi changa to isnai ya ka long lem kat ba ka sakri ke chome ko trai jisu bi ke Nongialam trai jisu ya rap ko trai ba ko dor ban ka por ko menta kon long bab dang hona khamat chome ko trai jisu ba ka ai barok men pandam ka ai bang Nongialam ko trai kan long da ka por mun sim ba khu chome kom tang de wai mun sim ba khu chome ko trai jisu ban kan tha de ka ting bang chome ko trai jisu bi bang ni so lang go wai ban mane me ko trai ba ko dor bagi men sim jang kan du ko trai jisu bi chang ba men long mun sim ba khu ba lam yang ko trai kat bukum ka tien ka chame trai me long ka kut ba skhem barkat sakari kita ba wat me ko trai jisu bi chang trai jisu bi chang ngan don ban khat ka pa me ko trai na ba sibun gi breu na ka pasla pathai ki ba pare thoi ka kut ba skhem ba de me ko trai ba ko dor kom ta dalo chong men sim ko trai pan khe ko trai na ba ka chim pan em chame do jisu christ ba trai khon chame ka long ko trai ban pan em me ki ba pai donun ban pan em ye ki barang reng khang ko trai ban khat kar pat em ko trai hoi ko trai jisu ba ko dor me don kam ban kar khu ya ki ta ba pai ling chong ching em ko trai jisu hoi ko trai ki ta ba ngau meng ngau sarang ko trai men pan pa ga bor ba ba krau chome ko trai ya ki ba kom ki ta rung de duwai khamat chame pan pan om ye ka donut ko chong ko trai nge de duwai ko trai ki long ying long sam jang Kristan ko trai ki ba don pa ka balang chong ko trai jisu bi chong men is nei ban kar khu ko trai jisu bi
chunga ban let me ko try ban ti de ka ching isnai ko chame ban isnai ki ko try ban have ka mana bneng ko chame ko long ka tin ko chame ko try ka sur e ka chame bekin phai khamar sime ko try bekin lam lan ti lo chong ki khut ki ti ko try ban snau ko try ba ka ching im ko chong ki ka long am biang tang hang ni ko try jisu namar ka dai ngi ban let haswa ek baro ko try ki pan kre ki chong ko try ka long namar ka ta ban le yesem ban me ha akher ka si ko try jisu bi e chonga nga duwai khamar chame ko try jisu bi e chonga nak benta ki batuk ki batngan ro ko try bakin yo alam ya kan ka ju ka jing snai ka chame ko try baki pet kin ri chame ko try nama de tang ki ba pet chame ko try ki ba dan ha chan chame ko try ki lam ngau thu me long ka kuna ba baka kyrteng chame sha ka long ka kyrteng ka om dan ha par thai baro kan me try jisu be enya de duwai khmat chame ko try jisu ha ba kum kin ki por ka jing em ka chong ko try long me ha sanda chong ko try khna me la ban ya le ban long nong job ko try jisu bakat bangan yai nan tingin syam ya kajing in syam sem Kristan try jisu bagi wakin yo ing bangin long sakhi chome ko try hamagi kamela de mangi ri tengan ha kichaka bak le ki chome ko try ngin sngau thu ko try bangin me ko try kum ki khon ki im ko chome om ke ba yap ki papas re mela de bakan ka parthai ko try bagi wakin I thu ing bagi long ki chome ki chong Kristan ko try upala shaya bhalor ka ting phana matam ban em ki nong pom om tang si lang ko try hin ra ya baro ki khat kar pari kyrteng chame an pan em yangi an pan em mi pai lang bendo baro ko try jisu ngadon ban khat kar pa mi ko try ndak ban thaka ko ka khya jong ka ching emet ka chong ko try ni don ka mi ka ching thrang ba kun jab lai ka chame khna mi la ban yo ka ching ko ka ching khya ka ba kar pang ka met ka chong pan khya ki man sem ka chong ko try jisu pan khya ko try baro ar ne bagin di baro ar ki ya ko try ka wai ki kersan lam ko try jisu pan em yo ta mun sim ko chame ban sapo ko try ban try don bor ka chi em ko chong ko try bengin long be ya thamai man ka step khamat chame namar ke be e ki chame ko try ki shwai ka step ngap ko try ban wa de ka khamat e ka chame ban ya ka ching chop ne ka singi ka singi tat hadu ka ching le no ka chong nang ne sla par thai tra ni don ha khamat e chong ko try ye ka khubo na ka ten ka chame ko try jisu be e chong try jisu kam kan ti lo ka chong ka sakri ka ban sami ka ten ba khoi be em ka chame ko try jisu ban sla ya ka lu man sim ba khoi ka bo chame try kam kan ti lo jong ka sakri chame ko try ba kala ban sami ka ten ka chame ko try ba kala ban long ka chingkar khu ko tu ko try shi tu ki pampat ma di ka chingkar khu chame ro ko try ji so ba ken long ko try ka ching slai ka man se man phai me ko try ji so e tha ka chi ti chong ki ban long ki ba kha pat ko try ji so ban long ki ba kala ba mot ko try ji so ba ha ba kala ba mot ko try ka dai ban pan trai kam ya ka ko try ji so be e changa try jisu be e kam kan ti lo ka chong ka sakri pan sla ka si sen ko try bakan tu ka chingkar khu ko chong me sagi bai ko try ba ki dan ban ngap ko try kan long ko chingkar khu ka ba me yan blai ka chome ko try kanang bau man si ba khu yu chome sa sen pat wan ko try ban kar khu yangi dai ka jarba ka chingai ai ka snam ba ko do chome try ngi ai ngo ime ko try jisu namar me long dong pen em mo chungi ni ai ngo ro ime ko try jisu namar ki khon samla balang chome bal pan bit pan biang ko try kan ne ka jing pan ya ha ka ba ya dai bat kan ka sound system ko try ni ai ngo ime ko try me don ran kat bat ki tanang is ne ban kar khui ki ka jing long man sim ko try is nei ki ko try jisu kat ba kan ya sha phang kan sau thu ba ka ai bro ka jing ai ka chame ko long ka jing ai ba kor dor ka chame bat ki la ban kan tiu na me ko brom ka chame ko try kham sa jrong bat kham sa jrong kar khui ki ka jing ai lan ti ka chi em jong ki kom ki khon sam la ko try ba ki la ban long sharai ko try da ka tien be em ban bor chame ni mar ka jing duwai ka tien ka chame ka long ki ba sun trap lang ko try ban sharai ka chi em Kristan ka chungi try habar phakar hai human seman try Gran atrai ngin sha skor me long blai ni ai ngo ime ko blai sibon try jisu me sha skor ke jing duwai me chome jingi na bang ngi pa ni karpat ha kar ta wa thang tam nong em jongi jisu Christ bo try jingi u blai ba khrabor hallelujah try ni ai ngo ime sa sen pat ba sa sen pat amen mentapan ngin yo ban lum ye ke jing ai ngo bat hadin wel pelum ke jing ai ngo ngasnga ha ban khot ya Mrs morality Lamin ban Pynkyntang ya ke jing ai ngo tengin benda ma ke jing duwai long belakar khui kyrteng ba khui benda bar ko jong me au blai blong pa jong I bab nang
Ngi wan hapok ni ka ying bentang khu ke chong me ko try bi ni ka por no phas ngi. Ngi don ke jingej bat ke jingkermen ko try bi be don rang ka lembat ngi ni ka jan me. Ba bi ba blai bi snei. Ngi long ki nong pop ba kraw tam. Ngi long ki nong penyam long perseu si me haman ka wai poi klimat chong ke jing im ke chongi. Nrei me long blai bi ai na skhem. Me long blai badat ba ke jing isnei yangi ki nong pom. Ba bi kum ke Jingiaseng Kynthei ngi wan ki ban ai ti le de ko try bi lang ba ga ne ke Jingiaseng ke chongi ko try bi ha ka bangin yo snap ka tin bu ko ka dor ke chong me lang ba ka sakri ke chong me ko try bi hoi ko try bi ki ai baro ke jing bang khre ke chong ka kum ko briu hin rei ke jing panjanai ke long ke chong me ko try bi ye rap ngi ko try bi ha ka bangi ke wai pu ko kum sti ma ka dor ki nyo sngawi ki ne kin tin ko try bi ki ba mi nak sen tur jong sakri ke chong me kin long ko duwai ba ai ka ban pentingan pen sngai ke jing im ke chongi ha ba kum ka ne ka por ko try bi padap tang da ke jing jinjar jing ku slai padap tang da ke ai ke jing no mersem ki jongi ko try hala krempai ying kristan ke jongi blai bi saying it why mem so pa ni saying ko try bi ha ka bangin yo ngap iktin bu khup ga ro jongi ai bikin chong sa chong ne apok do nut bat muslim ki jongi bat kin long ru ko ba lam ar liang serti mila ban pom ki ting pengkiang baka ka jing em ki jongi bat ngla ban pha chme ki por baro isnai ko try bi ngi ki jing ai ki berit ki jongi bangi no de ki ti betlot ki ti pop ki jongi ko try bi isnai ban kar khu ki ko try bi ai bin long wal ki long ki jing ai ki berit ko try bi kar khu ki ko try bi ha ba ka Jingiaseng Kynthei kan yo pen don kam ki bat ki nang roi kham se prang bat kham se prang ha ga ban ka we klama gospel ke jongi ban ithu ime ko try bi lang ba ki jing ai ki berit ki jongi ko try sneu ko blai jing duwai jonga knong pop bakra tam ne klemat yo ko be to sim bat kem de to ma bai ha gar tang jisu nduwai amen Mentang ngin poch ke benta ke bakong san. Haka benyo sneu ye ktin ke jong ublay. Ke team women weeks but women Sunday. Ka baong ke kyrteng U Trai Ka Ka Kut Ba Skhem. La pensyong nong rim Proverb khat prak le nong dokot ke besipeu. Nongkren na Mrs. K.J.P Pohshna co-ordinator Jingiaseng Kynthei K.J.P Synod Mihngi. Kong hakane ko por ngapdiang sneu bhai pi balepi le pelai ko por ke bakordor ke jong pi kong ban mi ne le yeng ban sa mi ke tin ke jong ublai ha pedeng jong I barok lang kum ki dekot ke Jingiaseng Kynthei balang menso ngi pediang ru kong I ke kti ye ke tin ke ba phila sam pedeng jong I ublai undon rangkat bat pi un kershan bor ye pi ba phin nang klain ha ke jing shakri ublai bat ngas ngau baharu ban khot ye pi ha kane ko por kong ba phin shim ye kane ko banta ko chong pi ha ka bandeng kong nga aingu yo blay ubalari la sumar kendong yangi langba ki bakum kini ki por jong ki jing bat ki jing tanju ki bakraw bangirang yo ye kane kalat ban shakri u langba kane ka program jong ka jing rakhe ka jongi ya katayo ka bakarpang jong ki Kynthei hakani ka snem ar phawai I Chairperson iba panya yakani ka Jingiaseng ki Nongialam benta baro ki parabangai hapo jong ka balang bat yapi baro kat ki bala ban pet yakani ka program nga ai khuble yapi haka kyrteng ka ba ka kyrteng ka ba donbor ka jong U Trai bat unang pen jongi U Jesu Christ. Ngai kublai Women Sunday badap jingkerku ya pi baro ki khon Kynthei jong ka balang ya ka balang bad ya baro ki khon Kynthei hapo jong ka K.J.P assembly balang ba kani ka tayo ka bakarpang jong ki Kynthei ngin yo mat ya ki jingkerku bad ka jing pen thamai bor ka jong blai lengba umensi amba kho jong ngapan pau ka jing sngungu ya ka Jingiaseng Kynthei balang menso kabalakan mau ban ai benta lem yanga hakabakum kani ka tayo ka bakarpang jong ki Kynthei nga aingu yu blay ubala ple ya kani ka lat lengba ka jingsat jong ka juk ka bementa ka science but technology bangila ban shakri yu lengba kani ka online service ka jingduai ka jonga ka long
ba ublay un kerku yang i baro ki bapat ya kaneka program kumbala ong da i chairperson ka team ya ka baka Jingiaseng Kynthei K.J.P assembly ka labo nakabenta jong kaneka sdang 8,000 arpaway kalong ka kyrteng U Trai Ka Ka Kut Ba Skhem ya ka bala pensyong Nongkren na ka Proverb kalong ka bakat pra ka dekot ka basipel kalong ka team ka ba dayport hakum kaneka por jong ki jing bat ki jing tenju ki bakraw lengba kaneka pandemic omtang ha kaneka ri ka jongi Henry ha ka perthai hi baro kawai kabalakta ya ka jingkot jingkhia jong ki briu kabalakta ya ka perkhat ka perdan jong ki briu kabalakta ya ka yo ka kot ya ka rukom ya ka lang sa lang hi baro kawai Henry ha ka ni kapor nganom krenshu ya ka team kaba ka assembly ka labo ngangai ki babun dangi ngila play ngila pet bat ngap ya ka Jingiaseng play team jong ka Jingiaseng Kynthei K.J.P Synod Mihngi bat jong ki balang ru ka balalong ka jingkerku yangi namar kataha kani kapor ka benta na ka ktien ublay nga kubanga kwa banshim kum ka nongrim jong ka Jingiaseng lokalong na ka Jingrwai sam ka basaw peulai ka dukot ka basan ka baong kum ni balay bala peno ya phaku ka mensim jonga bat balay ba penki hapo jonga tu kermen pha ha ublay nabangan sa yaro ya upat ubalong ka jingkhia ka khmat jonga bat ublay jonga daka ba pensyong nong rem halor jong kani kat khot ngakwa bangin ya pait lang ha kani kapor ya ka benta pedeng jong ka kubor ka balong ublay ulong ka jingkermen jongi ublay ulong ka jingkermen ka jongi dongin pendem ha ka jingduai hakmat ka jingkhut bat ka jingkantang ka jong me au blay wok pa jong bahabneng kum ki khun ki ba mela sius pa de ka dorba ka snam ka jong me ni wan ban dem krup ha po ki slajat ki ba khut ki jong me ban ai ka jingu ka jingiro bat ban pen kraw ya ka kyrteng ka jong me ublay uba uba shisha ublay uba dap ya ka beneng bat ya ka kendau ni aingu ya me namar ka ni ka por ka ba kodor ka ba melasya yang ikum ka Jingiaseng Kynthei jong ka balang Mynso bangin penlong ya ka ni ka Jingiaseng rakhi ya ka women Sunday ka jongi ha ka ni ka por tribe ni aingu ya me melakar khu yang ilang ba jong ka ni ka tayaw hooi ko kanrad ba ilangim yo su ya ka lad ban rakhi kumbangi ju rakhi ha ka yeng ka bakantang ka jong me hanrangi aingu ya me ba melapli yang ikalat bangin la ban shakri ya me langba ki juk jong ka jing start ka ba menta try ba lakalong ha kanu ka rukom ngingat habang shakri ya me yo ban me sha skor yang i ablay me don ban kerku yang i ha ka ni ka por ko kanrad ba ni wan kumbangi long hakmat jome ni duwai ya ka jingker khu ga jome ya ki mensim gi jongi ablay lang ba ka ba sha skor ya ka ktien ka ba ga jome hoi ka shakri ka jome ka long tang ka tendong jing pensawa ya ka ktien ka ba khu ka jome ni duwai yo mensim ba ka bor jome ba men kren hapdeng jongi ha ka ni ka por ba ka khubor ka long ka jingker khu ya nga ka ba keren ba yang ilang baro ki bayo sngaw ya ka kwai ni hakis ngi ki ba kisngi jong ka jingdo jingkermen flengi pai ya laki khmat shame namartang ba me ablay balong ka jingkermen ya ka jingem ka jongi jisu ba kodor ngi IT ka ni ka por ka badang sa jong ka jing shakri ka jongi ha ka jingalam ka jong mensem ba khu jome ngi duwai na ka banta ka Jingiaseng Kynthei jong ka balang Mynso ya ki Nongialam ki jong ka Ko Trai ngi duwai ka men pensle ya ki
kita ka bor ka jang mensem ba ko jang me te song ya kita ka jing it ka jang me ko Trai banang yalam ba kinang la ban yalam ya ka Jingiaseng Kynthei jang ka balang o ya ki khun Kynthei sha ka jing shakri ka bashisha ya me ko kanron ni duwai ya ka balang hi ba di ki rampe yang Kristan baro ko kanron lang ba jang ki ki por jang ka jing e ni duwai ya ka ba men don ringkat bat ki men kar khu men yada ya ki ko Trai bat kham tam ko kanron ba kinang roi kar hai ha ka jing em ka ba kanja mensem ba kinang mat ya ka jing don ringkat ka jang me ha ki por baro Trai ba it shim yang itang kumbang ilong nabah ka kyrteng ka jong dong panim ba it jong yu Jesus Christ ki duwai amen u try ulong ublay ulong ka jing kermen jong ki sam sau peulai ki khot ka basan kani ka sam kayat hu yangi habangi puli ya ka ngi sngo thu ya ka jing khuslai ya ki jing sngo si ya ki jing no mensem jong unong tho hanrei habau kan mau yo blai uwat yo blai bat ukerpat ya ka Jingalam bat ka jing don rengkat ka jong blai bawat hapdeng ki jing ki jing khuslai ke ba uyai lengba ba unam bakla lenti u khot namar ka tay la ka jong ka mensem ka balaluwet ka jong u balay balapno ya pha ko ka mensem jonga u khot ya la ka jong ka mensem ban phai show blay u balong ka jing kermen jong ka jing em ka jong u namar u blay u ba tang ma uhi bala ban yarap bat ban pelat yu naki jing bat naki jing ya le jong ka jing em u nongruai sam ulamat ulashem ba ublay ulong ubala ban shania ubatang mauhi ulong ka jingkermen nginya pait mentaka kani ka jingkermen kalong ka badon kam shibon ha ka jingem ka jungi ka jingkermen kalong kata ka jinglong ka bami na ka jinget ka bashisha ka jungi haublay kamde ka bangi sukmi lenti ya ka ka bangimtep hanrei ka jingkermen ni kata ka jingkmi lenti ka bami na ka jingshania ka jungi haublay hangi ki bangat ka jingkermen kaya yat rengkat bat ka jinget ka jingkermen kalong kata ka jing ngau skhem jong ka jinget lani ka jinget ka baskhem ba ublay un pendap ya kata ka ba ulakular sam ka banyaw paway ka dikot ka basan ka jingkermen ka don yak bat kata ka jingyaday bat kata ka bansawan kaday ka jing ngau tho jongi ya ka lashay bat ya kata ka bom jukot hi kajing ngau tho jongi ya ka laway ka yaper nila ban shepting ya ka laway shibon ki brew ki ba em ha ka jingdok ha ka jingkerdo ka ba ka jing em jongki ka dab da ki jing bat ki jing khuslai da ki jing yale ki babon ki pet shakalaway ka jongki kabadap da ka jing khuslai kalong marpersha ya ka jing kermen ka jing khuslai kapenmi ya ka jing tieng kapenmi ya ka jing sir ya ka laway kibakum kini ki brew kim kwa bakas ngi ka bathamai ni ka tayaw ka bathamai kan wan pat ha ka jing em ka jongki ka jing em ka long ka bala khuslai sat ka bomdan shu ka jing kermen ya ka babha bat ki bakum kini ki brew ki isi ya ka laway handrai ka way pat ka jing ngau tho ya ka jing kermen ka long
ka jing ngau tikna, ka jing ngau skhem, bagi ki baro kin long ki ba khamba, kata ka dei ka jing kermen ka baim. Kata ka dei ka jing kermen ka baim. Ka jing kermen kalong kata ka jingai ka ba skhem hau blai. Kalong ka jingai ka bomla ban penki. Ka jing kermen ka ba kraw jong ki bangai kalong. Ya ka jing wan pat ka jong Jesus Christ. Habakin yo mat ya ka jing dapura jong ka jing penem. Bat bakin yo ban syong lembat u ciunom. Kata kadai ka jing kermen jong ki bangai. Kolo sahay kalau nong ko beningkong ko dikot ka ba arpunyaw ko ong. U Chris happy ka jing kermen ka buram. U Chris happy ka jing kermen ka buram. Ka jing kermen kalong ka jingai ka bomla ban penki. Bat namar jong u Jesus Christ ka laway kalong ka ba pernay. Ka laway kalong ka ba dan buram. Ngala ban sya shitam shipor. Ka jing kala ban long ka badap daki jing Henry udon ublay ubala ban yarap yanga. Kani ka jing kermen ka ay ka jing kemen ya ka jing kum ki bangen ki day bandon ka bakum kani ka jing kermen kat bakidang ya lenti ha ka jing ka jing kermen tang baka ay ka jing kemen Henry ka pendap yangi ka ay bor yangi bangin la ban ya syaprang ha ka jing ka jungi ublay ulong ka jing kermen jungi balay ba ublay ulong ka jing kermen jungi ngin yapet ki lai teli ki benta ki jinglong ki jong ublay ki ba ulong ka jing kermen ya ka jing ka jungi ka benta ka baningkong ulong ublay uba kraw bad uba danbor halor baro ublay ubang isyakri ulong ublay uba kraw hadu kata bad ngimla ban ngautu ni syampang yau dakabor ka jing start ka jongi kibriu nginamla da lele ruban syampang ya ka bor bad ka jing kraw ka jong une ublay don jing sdang don jing kutru ulong ubadap ya ki jaka baro ulong unong tau bad unong sinsyar halor baro nehimaya kalanong ka bakhanday ka dikot ka bahanriw ko ong melong utray tang mamihi melathaw ya ka beneng jong ki beneng bat ki patba jong ki baro ya ka khandaw bat ki baro kat ki badon haki bat me kershan ya ki baro ulong ubadon bor halor baro Omdon kanu kabalaban yanujor bat ka bor bakraw jong Isaya kalanong ka basaw pew gadukot ka ba arpausan wong bat nupti pinpanyas rem yanga barangan long uba Maria rengkan ong uta ubakot bat nuti pinpanyas rem yanga bangan long upa Maria rengkat ong uta ubakot upanyad mau ya ka jing ka jongi upanyad ya ki jingjia baro red bat kraw kat bakum ka mon ka jong kat bakum ka jing tumu ka jong Isaya saw peu saw ka dukot arpeu saw do arpeu pra Isaya saw peun riu kalanong ka dukot kandai shipeu pada kasam ka bashi spotlight peu san ka dukot ka ban riu ko ong utrai ulale ya ka baro ka ba ulemon habneng bad ha ka kandau haki duriau bad haki jingjiliu baro uneu blay uba kraw uba danbor
Ubat usun syar mau halor ki eke baro. Omdon ka wairu ka bangikum ki briu ngilaban pentam nengilaban penduna ya ka ka bau blay ulatmu ulamon ban penlong. Kat uneu blay ngidon. Hatu kam demo yang ibangin bu ya ka jing syani au. Hatu kam demo yang ibangin bu ya ka jing kermen jongi au. Ka benta ka baar. Ulang ublay ubadap da ka jing bat ka jing map Omtang ba ulang ublay ubakraw ubadon bo. Handray ulong ro ublay ubadap da ka jing bat ka jing map Ulang ublay jong ka jing ubakloy ban map yaki pop bat ki jing palat jong ki briu. Ka jing ka jong ublay yaki briu kalong kamon ka jong uhi. Yaki briu namar ba ujit ban yaki. Namar ba ki long ki baday hok ban yo yaka jing ka jong Jeremiah kalanong ka balay paway ka dukot ka balay ka Shisha ngala ya pa daka jing bom jukut. Ublay habaw la yang iki briu. Yang daka jing ka bom jukut ka jong Bat ka jing penpaw ka jong blay ka taka jing ka bapura ka jong Kalong halor ka ding pna Jesus Christ. Shiti shikinong Rome kalanong kabasan kadakot kabapra ka Henry ublay ulapan ishina yala ka jong ka jing syangi. Ha kaba habang idang long ki bapop Chris ulayap yapli yangi. Kani ka jing ublay yangi kinong pop kalong kabakraw hadok kata-kata. Ha persya ka jing long pop ka jongi. Hapersya ka jinglong chot ka jongi. Ukloy ban mapat ban kelat yaki pop ki jongi. Tang ladangi pai syuda ka jingkala ka bamot. Namar kata, namar ba yangi. Ukwa ban le ya kata kababahatam na kabanta jongi. Ublay ulong ka jingkermen jongi. Namar ba ulong ublay ubadap da ka jing bat ka jing map Kabenta ka balay. Ulong ublay ubayay ne ubom jukala bat ubapendep yala ki kular. Kata kaday ka jinglong ka jong ublay. Ulong ublay ubayay ne ubom jukala bat ubapendep yala ki kular. Ngikan mau habaw Moses ukali ka kyrteng ka jong ublay. Habaw blay ulapha ya ubunlay ban pelat ya kikon Israel na kar Egypt. Ublay Moses ulakali ublay ka kyrteng kabangan yathu ya kikon Israel. Ka kabaw blay jubab ya Moses. Ka kyrteng kabaw blay penpaw hau kalong. Ngalong uba ngalong. Kata kaday ka kyrteng kabaw blay penpaw hau Moses. Ngalong uba ngalong Exodus klanong balay kadakot ka bakatsaw. Kaday ka kyrteng ka jong ublay. Kapan ya ka jinglong bom jukut. Kapan ya ka jinglong yayne bat ka bom jukala ka jong Umdon jing sdang bat umdon jingkut. Ulang ujo menin menta bat syadu ki bom jukut. Malaki kalanong kabalay kadukot kabahan riw kaong. Naba nga utray ngam jukala. Namar kataken ba syam la bam do no yapi. Ko piki kon ujakam. Ublay upenpaw ya ka jinglong yayne jong daki kam ki baule. Upendap ya laki jong ki kular ki jong
Ukan mau yala ka jutang ka baula yate bat ubreu. Bat upendap yaki. Namar ublay umla ban lamler. Ublay umla ban lamler. Titas kelenong ke beningkong ke dekat ke baar ke ong. Haka jing kermen ya ka jing imbom jukut. Ya ka ba ublay ubomla ban lamler. Ula kular menshwa kipor bom jukut. Kane ka jinglong yaine ka jong ublay. Kalong ka nongrem jong ka jing ngau skhem. Kalong ka nongrem jong ka jing kermen bat ka jing kemen jong ki bangai. Ka ay haki ya ka jing shlur. Bakin la ban yaj seprang. Hapersya ki jing syajab ha ka jing em. Hapersya ki jing ki jing yale ki baki ya kendo. Bat ka pendap ya ki da ka jing kemen. Wat habakim longshu ki badai hok ban yo. Ya ka jing kerku ka jong ublay. Ar Timothy ka lanong ka baar ka dekat ka bakat lai ka ong. Ladangi ki bomne. Uyay sa mau ubayay ne. Naba umla banlen yalade. Une ublay. Ubayay ne ubom jukala. Ulok kular. Uang nganam ino yame da laylay. Lemne nganam le lendet no yame da laylay. Kani kadai ka jing kular ka jong ublay. Ya ujokap. Hakapor. Kabaw don hapadeng ka jing ngausi kabakraw. Habaw la pet na lakayeng. Ulale pop persya yalaw jong hamen ujong. Henry habakum kata kapor. Kabaw ujokap le si uperkat baw blay ulaklet yu. Henry ublay upenpaw. Ya kabor ba ya kaburam ka jong. Bahakatahay kamit uyo i. Ya ka jingking ka bapanyaso. Ya ka beneng bat ya ka kendaw. Baki angel ki ya hiar ki ya kiu na kata ka jingking. Kalong ka jing ya thu ublay ya u. Bakadang don ka lenti ka jing ya day bat u. Tang ladaw kala ka bamon. Day na makakadaw ha ka kitab jong Genesis kalong arpo pra ka dukot ka bakatsan. Ublay ukular yaw Jacob. Bahakmi mga ngandon lembat mi. Bat ngan ribha yami. Hangnu kat sibang milay. Bat ngan ya lambiang yami siya kanikari. Naba nganom ino yami. Tat anda ngala pendep. Ya kabangala ong hami. Kini kijing kular kijong ublay. Ya ujokap. Kilong ro kijing kular kijong uyangi. Kiba im hakini kisngi kiba menta. Ukular bandon ringkat bat ngi. Hado bawai no jong kepertai. Une ublay ubakraw bat ubadon buar baro. Ubadap da kajing id bat kajing mabay. Ubayay ne ubam jukala. Bat ubapendep yala kajong kukular. Ukot yangi. Siya kajing tip bat kajing itho kabasisya yu. Ubakot ru yangi bangin bu ya ka jingkermen ka jongi hau. Unong ruway sam uong balay bala peno ya pako ka mensim jonga. Bat balay bala penki hapo jonga. Tu kermen pa ha ublay. Ku ka mensim jonga. Balay bala peno ya pa. Henry tu kermen pa ha ublay. Let's say, haka jing em ka jungi. Ki yak ngi yak kendo kadon kapor. Haka bang yak kendo yak ki jing e. But kini kisngi ki bangi em menta. Kilong kisngi ki ba e. Kisngi jong ki jing tenju ki bakraw. Lengba jong kani ka klam COVID-19. Kidon kilong ying, kibamat, ya kipor, kibakthang. Haka jing em ka jongki.
Kapor ka badum tam jong ka jing em. Kipor jong ka jing pai do nuot. Kipor jong ka jing do jing kermen. Kabalakta shibon ya ka jing em kibriu. Ngi em haka jing ting haka jing sir. Ngi em haka jing bom sngo tikna ya la ka jong ka jing em. Ka jing bom sngo tikna. Ikumba ka jing em kalong ka bom don jing kermen shu. Ngi em hakis ngi ki bakado ko ki para bangai beit. Hakabaya ki jing ya thu lapa lanang yai pendap. Lanang yai pendap ya ki jing ya thu lapa. Bat kumbaga ktin ka jong blai ko ong bakidei ki sngi. Kidei ki jing sdang jong kita ki jing jenjar. Dei hakabakum kane kapor bangis ngau thu. Baki ki bangi don, ki bangi ju kengkor, ka bangi ju bo ya ka jing kermen ka jungi. Kalaban long ka spa, kalaban long ka jing start ka jungi, kalaban long ka bor ka buram ka jungi. Kabujulong ka jing kermen ya ka jing im ka jungi. Handray day hakabakum kane kapor bangis ngau thu. Bakini kinamla ban ay ka jing kermen yangi. Handray ngi ay ngu yo blay. Ubalong ka jing kermen jongi. Para banget bait ki para mensim ki bakodor. Nga khot ya pi bangin pai shublay. Ubalong ka jing kermen ya ka jing im ka jongi. Ngila banyo sngaw shibon ki kamba ki bajia. Wat hakini ki sngi ki bangi im menta. Ki kamba jong ki jing penkia. Ki kamba jong ka jing yada ka jong ublay. Ki kamba jong ka jing pendap ka jong ublay. Ki kamba jong ka jing yalam ka jong ublay. Baro kini ki jia. Namar ba ulong ublay. Ubala ban syanya. Ulong ulok ubayay ne bom jukut. Ubam jukala. Uba pendep ru ialah kekular. Hagita kiba id bat kiba kongu yu. Kat une ublay ngidon. Balay bangindang artatin. Ialah ka jong ka jing em. Balay bangindang artatin. Ia ka bor ka jing la ka jong ublay. Balay bangidang do jing kermen. Hoot ni em ko mga ombene hapdeng kalaway kaba idum kaba idon jing kermen. Henry ublay ukular bandon ringkat bat ngi hadu kaba waino kapertay. Ulong Ka Kut Ba Skhem ya ka jing em ka jongi. Ulong ka jakare hakabangilaban pedre hakipor baro jong ka jing em ka jongi. Habangi don hapdeng ki jingma ki jing ki jing khuslai jong ka jing em. Udon hangta bangin pedre shiu. Ulang ubalak loy ban yada yangi. Tang ladangi kloy ban pedre shiu. Tungin pai shiu da ka jing kala ka bamot ka bashisha. Ban pentamai ya kata ka jing yadai ka bashimet ka jongi batu. Bangin yo mat ya ka jing ya lambat ka jing yada ka jong blay. Kani ka kubor ha kani ka por. Ka khot yang ka bakran. Bat yang ilang baro. Bangin pedre siya hakipor baro jong ka jing em ka jongi. Namarulong Ka Kut Ba Skhem. Bat ka jing kermen. Ya ka jing em ka jongi. Ublay unkurku. Nakabenta ka buram ka jong Amen. Mentangin poy. Sakaban penkut. Dani penwai ka jing syukri ka jongi. Hagane ka por. Bat nga ay kublay. Ya barok gi bichim benta hagane ka por. Nadu. Nongialam Jingrwai.
kanong pule ke ketinu blai bat banduai haduk ba kentang ye ke Jingainguh bat khamtam ye ke ketin ye ke Nongkren kabla sa Mihngi ye ke ketin ke jong blai ka badai ke Jingbam ye ke mensim ke do anut ke jongi ublai unang kerku ye phi kong ba pinang klan ha ke Jing Syekri banang sam yo ye kalat banang klan ban Syekri u lang ba ka basam ye ke ketin ke jong ublai hagi por ke Jingim ke jong phi ublen ai phi ke bor ke bakerpang baru ke Jing khublai ke bakerpang kalong da ke banta kini ki khun samla uprangkin sens manar rangkat bat ki para jong u ki be penbit penbiang yangi langba kini ki kor pensawa hakabangi kum ke Jingiaseng Kynthei ngin yo kalat ya kaban Syekri ublai unkur khu yi phi kum ki khun samla ba pinang ban yakit kerpang ya kakam ke jong ublai haki por baro ke Jinglong samla jong phi kum ki khun sangla ki bedang klain pinang Syekri kamphai u kat ba ki sngi ki por ki nang yai ban ngin poi kaban penwai ke Jing Syekri ki jongi hakane ke por ngin yarwai ya ke Jingrwai ke nambar laispa khandai pheusan ke dokhot ke banengkong ke baar ke balai lembat ke khoros bat hakaban penwai hakaban ngin ya deban penwai ya ke Jingrwai ngan khot biang sechisin ya inongkren bangin ai bo ingi ya kine ki benta baro ha ke Jingrwai bat ban ai ke Jing kerku penwai Em
tungin pendem ki jing duwai ni ai ngu e yame au blai buk pa jungi ubableng sa shisen pat hakane kapor namar kane kapor ka bakodor hakabangila yo yakaban shakri yame ni duwai ko kanrad ba e yakaban isnai ban pediang yaki jing pendep ki jongi baro ai bakin long ki bakiu ba yakhet ka jing isnai ka jome ni duwai ko pohana ka banta ka kubor ka bala pensngau hapdeng jongi hakane ka janmir ya rab bangin laban pediang ya ka haka jingim ka jongi bangin mat bat bangin syam ya meu blay u bashisha u blay u bakut u balongru ka jing kermen ya ka jingim ka jongi hapdeng ki jing e haka jingyai lenti jong ka jingim ya rab yangi ko try kum ki khun ki chome bangin laban phai khmat shame hakipor baro ko kanrat namar melong ka kut ba skhem ya ka jingim ka jongi ya rab yangi bangin laban pedre shame namar hame ka don ka jing shngan bat ka jing laj im ko try jisu ba kodor ngi duwai ro ko kanrat be e nakabanta kito baro ki balaban pet ya ka ne ka program ko try ngi duwai ya ka men kren lang bau man sim ba khut chome hoi ka jing pendep ka long ka jongi ki breu ko try handra ngi duwai ya ka jing Pynkyntang ba di ka jing penjanai ka jongme ko kanrat be bakan long ka jing karkhu ya ki man sim ki bayo ban pet ya ka ko kanrat bat bakin laban ya shem bat meu blay ba shisha u blay ba khut hakabangi mi no na kane ka yeng ka bakantang ka jongme ngi duwai baka jing isnai ki jongme kin yai bodin ya ka jing em ka jongi wai pi wai to da airu baka jing ai ka jong Jesus Christ bo try ka jing it ba ka jong blay pa lemba ka jing islok ka jing pentengen bat ka jing penshait bor ka jong man sem ba khut to ai bakini lai hawai blay kin yai sa ringkat bat ngi rengkat ru bat ki ba mani ki ba shakri ya meha kaleng saudong ka perthai nado mentai shiduk ki bom chukut ru amen